Pynliem urang yakura jong Jilla Meghalaya u Badonkupar Synnah ya urang yakura jong Jilla Manipur u Shantikumar Singh ha ka jingakhun quarter finals ha ka round ka balai jong ka sanpunyo 100 kilo lingba ka rai ha ka jingile kai boxing ka balalong menta ka sngi ka khatwei tarik unai wing arajar arpu ar hapo ka indoor hall ka badan ha maulai mauro ha ka rinsanya le kai jong ka second northeast Olympic games arajar arpu ar For bout number 9, unanimous decision, 5-0, red is winner. The official